Shim kanambalai spalai pundru. Kanambalai spalai pundru. Ngungu yau Jisu haganega step nagabinda ganega sngiu trai ba kabor trai kan pau hangi vei pai vei lemba kaneka kinia ka kriam bakui inang mandra hau yagi jingtumu jongi barra ka jingtumu jonga jingim shimet jingtumu jongi bayid batain jongi jingtumu jongi bapangi bashitam jongi ai ba ka jingi du Jisu nang roi hapo kamen siam jungi kadba ngishimenda hagane ka mas bakui tongenang duwai ba Jisu unchimdi pura yagi jingdumu jungi barro kamdame pigi ba wan nagabinda kanega retreat pinang yo ya ka jinga e ka jingarku lemba kanega retreat ni duwai nagabinda ba kayinga sanjong ba Elias runtong but Elina Sangria, but Nagabinda Baro Laingut Kikun Bakinio Jingoy Jinkia. Duai Nagabinda Arlas Kinshi, but Kong Stemlins Iem, Bad Nagabinda Jobitas Iem, Banyoga Jingoy Jinkia. Duairu Nagabinda Pinchnain Borlang Shimio, Banyo Jingoy Jinkia. Duai Nagabinda Violet Simeon, but Bosterland nong siege but lying wood kikun bakin dio ega jinkoi jinkia duai nagabinda baroka kur ternia but kumjuru nagabinda yausti bakin dio pinneringu ban light naga jinkol ma baro duai nagabinda dina meri nongkar bad victorious yapiniao but prangut ki kun kamdan nagabinda shempor nongkar benyo yaga jinkoi jinkia pura duai nagabinda dispending jerwa bad erstina puwain but baro hindringut ki kun kamdam nagabinda banteilang puwain but bankin kor puwain bakin yo ka jinga e ban paisha ujisu duai nagabinda Yolanda Jarwa Barkikun Kiksiyu Kam Karpang Nagabinda Sister Bansuk Bor Jirwa Bad Bor Singh Jirwa Bakinyo Ya Kajinga Jinkarku Haki Inga Sembaro Kawe Kajingim Chuki Duai Nagabinda Di Barroy Tongni
bad kindai ngut ki kun duai nagabinda baro radashisha jerwa relang jerwa shempang jerwa di borling biang bok wandai bok sap piralin dopis talin bad Juliana pakinio ga jinga e duai nagabinda Robert Lingdo Edwina Karwanyang Lam Shailang Teng Shailang Manisha Sylvester Lucy Mary Shanta Mary Nagabinda Paragajinga Jingarku Halo Jungi duai nagabinda ki inga senjong Lam Shailang bad Karwanyang bad Kong Berlin Mary Epiniao bad nagabinda ki jinga Jingarku baro duai nagabinda Silinda Karlingdo bad ka jingtumu baro kawai duai nagabinda Louis Lingdo but Melina Carlingdo Henry Nongsi but Pius Carlingdo Dominic Carlingdo Yanis Carlindo Janes Carlindo Mendalin Carlindo but Bilenius Dakar bad Meban Menba Kupar Carlindo Nagabinda ka jingja tait bam jukut mensiam junki duairu nagabinda Biolinda Maulin bad Bastik Karjarin bad Barok Ikun Kitti Sham Porlang Maulin Saralin Maulin Bitalin Maulin Sensharlong Maulin Marshalin Marlin Wandalin Marlin Shimporlang Marlin bad Michelin Marlin Duairu Nagabinda Kayinga Senjong Shempang Itolampiao bad Idashisha Sangriang Kamdame Nagabinda Susan Sangriang Barake Kasngi Kaminda Kasngi Duai Nagabinda ka Inka Senjong Shempang but Josta Simply but Gijingoi Jinkia Rangkat bat kani kecing tumu baharo nginang tuai bau Jisu nang shimdi pura yangi baharo. Ha kerteng upa baru kon baru mensi mbakuit. Amen. Kajinga e jengo trai jengi Jisu Christ bat kajingi jengo belai. Lem bat kajingi selak jengo mensi mbakuit kindon ringkat bat pi baharo. Ringkat at hiru. Ko himen ko para tongin sangeshi por ban sautu ya ka bor jengo Jisu hapo jengi. Bahad katba ngishimbenta hakane ki yukrish bakuit tongin duwai nadu katonut banang roy haka jingait ka jingroy ya ka jingait kaya rap yangi ban shania tililan ya ujisu ya uble bar ka jimpin ya jong bun sin haka jingim jongi habang ipintolot ya ka jingait jongi ngikolon bun sin haka pop but ngi kongu ya ka jing sniu jangka pertai bad ngisha ya ubamen ya ka bor jangka jingdum ban senshar yangi hakane ka lipma tongin pentimai ya ka jingya de jangi badu balai bad ka hima jongu sangeshi por ban kusulai halaga donur ka men siam jangi Jisu id map yangi sai kud yangi na baharo ki pop ki bangilele pelai ludingi ko Jisu na ka jingtai jingko pelai ludingi ko Jisu na baharo ka jimlin basiniu ni duailang nga plam how blay badan bor baro bad happy ko himen ko para bangalale pop shibun e daki jimbarakhan daki tin daki kam daki jingle kale daka jingle palajanga daka jingle palajanga Daka jingle palad bakrawe chunga. Namar kata ngakarpad ya Maria bakoi kabayaiza katizoti ya kiangel bat kirikoi badyapi ko himen ko para banduai nagabinta chunga hautrai ublay jungi ublay badan bor baro ni sene yangi badandala map iki pop jungi unyalam yangi shaka jingim bam chukut. Amen. Troy can
to ngin nia duai ni duai nagabinda ki jingtumu baper ka jongi ni duai nagabinda ki bapang ki bashitam ki badon hapadeng jongi kamda me yapi bahro ki bashimenda hakaneka inner healing retreat ka jingtrang janga donu jambi aiti hau jisu duai ru nagabinda ka retreat center kadbangi pelong yaki program baper kan long kabamintoi yaki ku ia baro ki kun jongo belai bakin yo men penim ya men CM jongi lemba baro ka ministry jongi duairu nagabinta baro ki jingdon kam jongi kadbangi stang bante ya ki yin batimai ya ka jaka sana kabinda ki shindrang bat kum juru ka jaka yalap retreat ni duai bakin ngindup laban stang haka jingkar ku ke jongu jisu kum juru nagabinda ka jimmantoi baro ka rikasi hills ni duai nagabinda baro kikun ke bela sakama bakin wan pai shau jisu ni duai ru nagabinda ka ri India kam da mengi duai nagabinda prime minister but baro ki cabinet ministers bakin don barabor ke jimpen slay jengutrai koblei ke jingkalain jengki bakermen hame tos ngapi sene ke jingut jingnam jengi but snapi sene yangi but namarba kalem mame ke jingtolot briyu kabalam shaka jingiap kamla ban le eye to ai hangi barabor ya ke jinga rap jang ke jinga e jame ba da kabangi imsngi ya ke hukum jame ngila pen sobhaya me ha ka mon ba ha ka kam da utrai jangi Jesu Kristu kun jame uba im bad sen sha renka bad me ha ka jinga long ka we jung men sim bakui uble junom la junom Amen. Kajing pulai nagi kitab Ezekiel nang tu lupa. Kalau nang bakaniau ke dekat arfar do arfsau. Kumne ong utrai ublai. Ngahi ngan sa shem ya isiluit na kliar bakanjang udeng kedar. Ban ngan sa thung ya i. Ngan sa kedia na kliar do jong kitenat balung jong u ya isiluit bedang kmuin. Badala dehi ngan thung ya i halor lum bajrong bad bakanjang. Hakliar lum ke Israel ngan sa thung ya i ba in dup say kitnat ba in metso. Ba in sa kalalong uding kedar uba ithiang. Hatray jong u kinwan syong baro ki jajmrat. Badha ka serniu kitnat jong u kisim lai phojaj kin thauskum. Tibaro kiding hakari kin satiba nga utray nga pengat ya kiding bajrong ban nga pen kijrong ya kiding barit nga peniap stay kiding baim ban nga penlong ya kiding bayap ban sailung nga utray nga lakren bat ngan le kumta keketin jong utrai Kasam kendai puar ke number news pa nyukupra
Kajing pule bar. Kajing pule na kachiti bar Paulos buku ciki Krista na Korin. Ku para ngidon berabor ha kajing so shingan. Ngitip bakat bang ngidang sa ha kane kamet ngijngai na utrai. Namar ngiyat da kajinget. Om da kajing yoi. Ngidas ngau shingan bat ngin kam ngau bah ban laj no na kamet bat banyadon bat utrai. Kumta langidon ha kane kamet ni habar kamet. Ngiyale tinge ban pensau bahaya u. Namar baru ngin hapau hakmat kakhet bishar ukris. Bat kumta man ubriu unyo pediang ya kababha ni kabasniu. Kat kum kata kabah ngilale hakamet. Kaktien utrai. Utrai undon rengkad bat pim. Kajimpuli naga gospel bakuit kat kumu Markus. Ujisu ula ong haki paidba. Kahima uble kalong. Kumba ubriu ubet sembai ha lengka. Utia minmi baduki mensngi. Pergi sembai ke spe, pergi san, upat, umtip, kumno kajia. Kakendau naladehi kapinmi, ningkong yawu jingtang, ubalung, nangda saya kakop. Banangda sa yawu terjup keu, balam medba ha kakop. Henry, Maria i ukeu, Shisindon usay laka rashi namar kayom od kala poy. Nangda ula ong but ngin pinyasirim ya kahima uble. Ni daka ka parshi ngin batay yaka. Kalong kumusimbay sinapa. Usimbay ubaritam na bahro ke simbay ha ka partay. Habadang bet ia ha ka kindaw. Henry endala bet ia uhe usan ukalalong ujingdum ubahetam. Baduse kitnat kibayar hadu bakisim kasuin. Kilaban ya tauskum hapo ka jingka dengan jongu. Badabun ki parshi ki bakum kini ulakren ya kaketin haki. Hagerukam bakila ban pepang. Umju kren haki klem ka parshi. Henry haba ula dontang balaki senran ula batai haki nadong shadong. Ka gospel jong utrai ko himen ko para bait ha utrai Jesus Christ ka jimpule mendakasngi ka kot ka veryangi ban puson syapang ka bor ubale syapang ka bor jang ka hima ubale ba syapang ka bor sensar jong ubale
halo jangi iway pa iway. Uday ubale usensyar ya ka jingim jangi. Uday ubale upenseiso ya ka jingim jangi. Uday ubale upinhe pensan yangi. Uday ubale upinkare ya ka jingim jangi. Tang namar kawe ka daw. Tang kawe ka daw. Kata ka daw kalong. Ublay ukwa pelong yangi baro kidakot jangga hima ublay. Kajingkot jangga ba jambi kalong banlong kidakot jangga hima ublay. Ban pelong yangi kidakot jangga hima ublay udang pinpiang nadong syadong yangi. Namar bale banlong ki dakot jangga hima ublay ngide bandon ka jinglong jangga hima ublay hapo jangi ngide ban yasrim bad ka hima ublay kadon ka culture bad ka dur ka dar jangga hima ublay haka perte ka don ka way pat ka culture haka hima ublay don tangka la da ka way pat ka culture haka hima ublay tangka way ka culture kata ka culture kalong ka culture jong ublay ka culture jong ublay kalong babaro mangi nginyasirim badu babaro mangi ngiyobor na wuju ublay bad nginpin nginyo ka jinglong bakuit na wuju ublay bad ka culture jangga hima ublay kalong nginya ringkat bad ublay bad unang penbiang yangi unang penseiso yangi bad banlong gida kot jangkane ka hima ublay ngidon kam tang kawe ka jinglong kata ka jinglong kalong ka jinglong jangka jingait ngide ban don jingait ban sautu bad ban yaka hapo ka hima ublay kalam ka jingait ngimla banlong kidakot jangga hima ublay namar ka jingait kan irap yangi ban ban shania bad banai tilut ha ublay ya uba ngimla banyoi halaki janggi kemat kane kalong ka jingait ngi shania hauta ya uba ngimla banyoi dalaki janggi kemat henry ngi shania da ka bor jangga jingait kabala bet ha po jangi kumba bet ya usumbai ha ka kendaw ngibaro ngilong kum kata ka kendaw balayo pidiang ya uta usumbai ladang ipidiang ba ya uni usumbai unstamban he ha po jangi klamper pormitne porsngi ngimlaban penyaper ya kasngi nakamit namar ka jinglong jonguni usumbai ulong u dap da ka jingait habang i dap da ka jingait kalong badai ublay upinhe yangi badai ublay upinhe pensan yangi badai ublay upenrendi ya ka jingim jongi badai ublay wailut na dong shadong yangi usumbai ushania telan ya ublay kum unombet ula ubet ya usembay nangda utia udem utre ukta pormit bad porsngi utia pormit utre porsngi henry umpatip kumno uta usembay uhe uzan bad ngiru ngilong kumne ngiru ngilong kum kita sembay badon haka hima ublay bad ublay udang ailut na dong syadong omde namarba ngi dawa eye omde namarba ngi don hok eye ban dawa henry ka jimpen he pensan yau sembay ka syong pura haka jimpen yad jong ublay ude mau u ailut na dong syadong yangi
Ngiyo ya ka jingkoi jingia. Ngiyo ya ka jingim mensiam. Ngiyo ya ka jingkomen. Ngiyo ya ka jimpen shai. Namar ngila kongo ya ka jimpen ya jong ka hima uble. Namar ba ngi kongo ya ka culture jong ka hima uble. Kane ka culture kalonga culture jong ki kristan. Ngi ki kristan ngi don tang kawe ka culture. Kata ka culture kawan na ujisu. Ujisu lemba ka jingwan jongu sha kane ka parte ula pelong ya ka culture uble ha kane ka parte. Badula pelong ya ka culture jongu Chris ha kane ka parte. Ka culture jongu Jesus Chris kalong ka culture ban kongu culture ban le ya ka mon jongu bale culture ban aitilud. Habau Jesus ula le ya ka mon jongu bale. Habau Jesus ula kongu ya ubale. Habau Jesus ula aitilud ya ka jingim jongu. Ngilayo ya ka culture Kristan ha ka jingim. Habar kane ka culture Kristan ngimdon kawai pat ka culture ngimde bandon kawai pat ka culture baro kiwai pat ki culture kidon hapo kane ka culture jongu Chris. Haba baro ka culture kadon hapo ka culture jongu Jesus Chris ka jingim jongi kan stang ban yar. Namar ka jingim jongi kan stang ban yar katkum ka jingyar jong ka hima ubale. Ladang ilongga da kod jong ka ne ka hima ubale. Hima jongu Chris, culture jongu Chris, ka jingim jongiru kan stang ban yar kum ka hima ubale. Namar ka hima ubale kalong ka bor ka kendup ya baro ki beriu. Ka hima ubale ka penyar hadu kata kata ya baro ka jinglong beriu jongi. Ka kata ya baro ka jinglong jong kane ka pertai. Ka kata ya malla ki binda jong ka jingim jongi. Kane kalong ka culture. Kane kalong ka culture, kane kalong ka jinglong jong ka hima ubale. Nagataga daw ko himen ko para ujesu habawu kran siya pang ka hima ubale ula kran ar benda hangne. Ujesu ula hikairo yangi haba kran siya pang ka hima ubale ula ong ka hima ubale kadon hapo jongi. Hakaju kadur jisuang ka hima ubale kadon hapadeng jongi. Kane kalong ka culture jong ubale. Hima ubale kadon hapo jongi. Ka hima ubale kadon hapadeng jongi. Minda habau jisu kren siya pang usumbai. Ula kren siya pang sumbai sinapa. Uang ulong ubaritam. Henry namarba ula poi siya kane ka binda jong ka hima ubale. Ulayo wan lada ulong ubarit ulayo iya ka jingyar jong ka hima. Usumbai ubarit haba ula hap haka culture jong ubale haka kindaw jong ubale haka hima jong ubale kaya ka balajia ha utau sumbai sinapa ulas tang ban he bad ulas tang ban he bad ulas tang ban penyar ya kitna jongo badulas tang ban pidiang ya ki veru shaka binda jongka tenadjongu kabamudayu himau bale kadon hapo jongi himau bale kadon hapadeng jongi shisin bangi kerlalong ki kristan ki bapura ngin stang ban im kumne ngin pidiang ya ki we ngin ailad ya ki we bad ngi penyar ya ka jinglong ukris saudong jongi. Ngius no naka kitab Ezekiel. Ezekiel udang ay jingermen ya baro ki paiju ki badon haka jimpendrang kampar ki don ha Babylon ki don ha na jingay na Jerusalem. Henry Ezekiel udal to kanang yaki kadba ki pule
kinom babeshu, kinom tingshu pinban kinyo jingermen. Kalau ong ujisu ulong ke jingermen jongi. Lada ujisu ulong ke jingermen jongi, kabalang kalong ke jingermen jongi. Nama kabalang kalong ka dekot met bamayan jongu Kris. Ladang ngilong dekot jong kabalang, ngilong dekot jong ka hima ubale. Nama jinglong dekot jong kabalang, kalong arta tru jinglong dekot ha kamet bamayan jongu Kris. Mindau Yesekiel ula ong yaki pangai di Israel pimde bandu jingkermen namar ubleun penhe yaki ubleun risumar yaki bakin stang ban penyar yaki tenat jonggi kin stang ban he ban san kumuding kedar ha Babylon. Uding Kedar, Babylon, Lebanon. Uding Kedar, ha Lebanon, ulong uding ubahe, bad uding ubaklain, uding ubadon gitnat bajrong, bad uding ubakenjang, ubayeng hakilum chongi Lebanon. Hangda kisim ki dog ki Shem jakat tengen kirit tengen hakitenat jonggi ding kedar minda u Ezekiel u ong u ai jingermen ya ki pai di Israel lada pi shania ha ubale lada pi long dekot jong kane ka hima ubale lada pi pendema ya ke jingade jompi badubale ubale unsa pelong ya pi kumuding kedar ba omde tang mapi marwe pinyo mendoi lemba uta ujimpen he pensan ya uding kedar yenda pila helasan pin kerlalongka jakari tengen yakiweru kabamut kai ka jingmut kabangila ban yo na kane ka jingi kai jongu Ezekiel sisin bangi kerlalongi dekat jong ka himau bale ninyo jimmendoi namarun pinhe pensan yaki kumjuru kumuding kedar ne kum u ding sinapa ulong u simbai barit ubalahe ulasan upidiang yakisim ngistang banlong kinongyarap yakiway kabamod kajinglang kristan chongi kamde ben sakut marwe na kabinda jongi kajinge jongi kade ben yar ngide ben penyar ya kajinge jongi syaki himmen ke para saudong jongi baleng duai omte tang yalade shimet Henry kajing duai jongi kajing shimenda retreat jongi baro kayarap yangi balong ki bajanai ha kaju kapor ngilong ro kinong yarap yakiway ba ha kitanat jong kajinge jongi ha ki hoki sort jong kajingem jongi ha kajinglong hok jongi ha kajinglong koi jongi ha kajinge jongi ngin stang banai jakari tengen yakihimen ke para jongi lemba ka jinglong kristan jongi ngide banai jakari tengen yakiwei hakinga sem jongi lemba ka jinge jongi lemba ka jinglong baba jongi ngide ben pendengen yakiweru kumupa jong ki ingasem kimi jong ki ingasem ki men ki para kum ki kun jong ki ingasem ngi vai pai vai ngin stang ban long ki jakari tengen ye ke wai lemba ka jinglong baba jongi lemba ka jinglong khoi jongi lemba ka jinglong kristan jongi lemba ka culture kristan jongi ngin stang ban penyar ya katna jongi kitna hangne kilong ki sap ki pong jongi कितना हंगने कलोंग कि साप की पोंग कि बायसरेम बाट का हिमा उबले कि साप की पोंग की लोंग बन लोंग बस नेवरिक बन लोंग कि बा
yarap yakiway banlong ki bas born men siam banlong ki ba koin banlong ki ba kloy ban ma banlong ki ba kloy ban shakri banlong ki ba kloy ban piam yakiway haba ki don ki jinge banlong ki ba ko kloy ban sob dawa yakiway kane kade ki tenat ha ki tenat jongi ki brio ki de ban i yomad yaki jakari tengan ki brio ki de ban shem jing tengan hangi ha ki hingga sem jongi ki kun ki de ban yo jing tengan nangi ha ki hingga sem jongi ki mi ki pa ki de ban yo jing tengan nangi ki kun ha ki im lang salang jongi ki brio ki de ban yo jing tengan lemba jongi ki kristan kane kade ka jingkot jongo bale yangi ngide balong kumuding kedar man laki kristan ude balong uding kedar uba klein ha ka jinget uba penyar ya ka jinget uba yang scam ha ka jinget uba kedup ya kiwai uba hikai ya kiwai uba pelai lud ya kiwai na ka jing seniu kane kade ka jingkwa jongo jisu nangi iwei pa iwei lada ngimla banlong ki nongya rap ya kiwei ngim patlong ki kun jongka hima ublai deina kata ka daw ko himen ko para ngidi ban sautu kalam ka jingshan ya hau jisu kalam ka jingkongu hau jisu nginamla ban penyar ya ka hima jongu namar ude ujisu ulong unong sensyar ude balong nong sensyar jangka perkat ka perdain jangi ude balong nong sensyar ya ka donut ka mensiam jangi ude balong nong sensyar ya ka met ka par jangi ude balong nong sensyar ya ka jabin jangi ude balong nong sensyar ya ka pule ka putti jangi ya ka kaming kam sen jangi ya ki kam ki jam jangi bad habau jisu long nong sensyar ngin yai ha kane ka culture jangu kris ngin stang banyim ya ka culture jangka hima ubale bad kacha bangilait ujisun kadau yang ibadu ong paid hakami ka hima ubale kayait ujisun kadau yang iwei paiwei hakinga sem baduang hakami kahima ubale kadon hakane ke ying bad kahima ubale kadon hapadeng jongki kane kade ka jubab ka bau jisu ukwa ban ong halor jongi wei paiwei ko himen ko para hakane ka yukerish bakuit tongin duwai ba ujisu nyaraban pinroy ya ka culture jongka hima ubale hapo jongi wa ujisu pinhe pinsan ya ka culture kristan hapo jongi ujisu pinbriang ya ka culture kristan lemba ka shindur jongi lemba ki kema jongi lemba ki sap ki pong jongi bakat cabangile ngin ra ya ujisu ladangi ra ya ujisu ngira ya ka hima obale ha ka jaka shong jongi ni duai jisu pelong ya ki inga sem jongi kum ka hima obale bangin ra yame bangin pin he pin san yame ha po jongi iwei pa iwei jisu be id karku kardo yangi ha kane ka yukerish bakui bangin dup la ban pin he pin san yame bangin dup laban pin priang ya ka jingi bi jong ka jinglong kristan ha ki himen ki para jongi kindiyu buram yangi vai pai vai ko jisu hapadangi himen ki para bangin long ki kun jong ka himau balai bangin dup long shisha ki kun ki bas ngoto wat ki ba aitilot sha ka jing sen shar ka jome enyaro ya utrai jisu kris Shim ka nang balay spa ang dukuway. Sumakayay.
ablay ko pa, ablay ko kun, ablay ko men siyem bakuin, ngiwan terwa, ya kejingang nuod babun jai hakamadja me, pidiang yaki penkantang yaki, bangin long kikun jaga hima. Nakabenta og pabuko jongi, Bishop jongi kering do bat ki catechist, pakin yale barabor ban bet ya usambai jong kahima oblay, hakimin sim jongi briu, balapen kamti hakajing sumar sukhe jongi, ngiger pat ime ko try. Ngikar pa di me ko try. Nakabenta kani karumpay Kristan jongi, pangin sungungu ya oblay ubalajit ingi kum ki pat Israel bathamay, ngiger pat ime ko try. Ngikar pa di me ko try. Nakabenta iway pa iway nangi, pangin kan mau barabor baro shijing im, ya kaway kakam makong san, kabapin sngo bha ya utray, ngi karpat ya me ko try. Ngikar pa di me ko try. Nakabenta baro kitukot jangga balang, bahaba ki persyang ban penyar ya kahima oblay, kile kumta daga basyanya tang ha utray, om hakaspa ne kabor breu, ngi karpat ya me ko try. Ngikar pa di me ko try. Nakabenta ki breu baro, pakin sngotu bakaspa kabor breu, pat ko buram kinne tang shipor, pat kinduk pai sha utray, ubatang mau bala ban penlaj emyaki, ngi karpat ya me ko try. Ngikar pa di me ko try. Ablay ko pa, basbun bat bayisune, pediang ya kejengkar pa barit jongi, pat penkantang ya kini, bangin long shisha kikun, kiba pinyar ya kahima jame, lemba kabor, senshar jame, hapo jongi iwi pa iwi, penkantang ya kabalang barokaway, bangin dup long kikun, kiba kansay, kiba janay ki jame, ngipan ya kene daw kriso try jongim. Amen. Sumhasyong. Inship ka number lais pa nyo kusaw. Lais pa nyo kusaw. Duai ko himen ko para baga jingkinia janga ba jampi kallong ka bapdiang khun hau blay upa badan bor barom To try to name Sinkiani T. Chompi, Nakabenta Jiro Kaprom Kakateng Zu, Katsimintoy ni Badikabalang ko Chulu Baro Kaway. ko blay may uba hakini ki jingtorwa ki bangilawan ra minda mepsa daga jimbam bad me pentimai daga sakramen ya ki jington kam ki ba ar sertap jaga jait bendri ta aingi karpad ba ka jingsa ka ba ki ai kan yai don nagabenda jangi la hakamet ne kamensiem da ukre so trai jangim. Amen. Utrai undon rengka bat pim Ringkat Lakiru,
token you yala ki donut tongin aingu ya utrai ublay jangim dashisha kalong ka ba syong hok bat ka badai kadaiti jongi bat ka jim penem yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinrat ko pa ba koit ko blay badan bor bat bam jikut lemba utrai jangi u Jesus Christ nama da ka jingka ya u ula pendima ya ka jinglong bru barim bada ka jingsha shitom jangu ula pendam no ya ki pop jangi da ka jimmi pa jangu na ki baya ula pli ya ka linti sha ka jingim bam jikut bada ka ba ukiu shame ko pa ula pli wang ya ki kardop ka baning banamar kata rengkat bat ka kinhun jang ki angel bat ki rikuin ngirwaya ka jing rwaya ro ya me bar ngi pen bana kalem sangem Hagane ka por ka bakandang tam janga yukirish bakui tongin wan rai ka jingang nur jangi baro shau jisu rengkat badani upo bat ka wain padngi duai na do ka donur ba ublay upaun payo men siam bakui halor ka jing tarwa bakui jangi paun pen kantang yangi un pen sle yangi bat un pen pura hangi ka jinglong ka hima ublay hapo jangi bangin dup stang ban heaven san da ka jinglong ublay bat ka jinga e ublay bat ngindup stang ban roy ha ka culture jangi krustan bangindup don ka jing kwa ban penyar ya ka hima ublay iduai ni ai tiru ya ki inga sem jangi babaro manginginyo kane ka ju ka jimban sle halo jangi jimban sle jang ka hima ublay dashisha melong ubakuit kotrai katemei jong ka jingkuit barom namar katangi karpad yame to pen kuit pen kentang yakini ki jing tarwa jongi da ka bapha ya umen sim jame kum ka umje halo jongi bakin kerlalong yangi kamet bagasnam jangutrai jangi u Jesus Christ haka porba ula ladino yavu badala ka mods ngobha ula pediang ya ka jingsha shitom ula shim ya upu badda ka ba aingu yame ula kedia yavu badula ai halaki senran u om toshim batobam nakanepi baro namar kane kalong ka medjanga yakaba enaiti nakabenda jombi
Hakaju karu kamenta lalaya bam ula shimya ka kuri. Bada ka baingo biang yame ula aya ka halake senran uong. To shim batu dina kane pi barra. Namar kane kalong ka kuri janga snam janga. Janga jutang batimai bad bam jikut. Ya ka bayan penmi naga benda jambi. Bad naga benda ki babon. Nagabenta ka jimap ya ki pop. Tole ya kani ban kan mau ya ngam. Kosnam bakardor jengu keris. Ta pen kuid yangi. Pen kuid ya ki mensiam hadim pen kuid. Pen koid pen kia ya ki bapang ki bashitam baro. Ya da ya ki kristan ya ki kunja me baro. Na uksuid. Kajimaya jongka jinget namar kata ngi ki bapen menda ya ka jingia ba ka jimmi pa jumu ngi tarwa hame kotra ya upu janga jingim ba ya ka kuri janga jimpenim ngi da aing waidem namar melanyu yangi ki babet banyang hakama jamme ba ban shakriya me da ka bas ngeverit ngi karpadia me bangi ki bayo binda hakamet ba ka snamu kris ngilong ki bala penyatele kawai da umen siyam bakui. Token mau ko traya kabalang jamme kabala priang hasatala kaparte. Bato penjanaya kaha ka jingi rengkat badu Francis upaba kui jangi Wilbert Marwenu bishop jangi bad baru ki lingdo bad ki riniam. Token mau lemru ya ki himmen ki para shinrang bad kindei. Kibela yotia daka bakermen ya ka jimmi pa. Padia baro kibela kalat no haga jingi sene jamme. Top diang yaki shaga jing shai ka kama jamme. To isene yangi baro. Kam dame yakini ki kun baro kibakar pad rit ha kama jamme. Yaki jing tumu jang ki baro. Kibashimenta hakane ka inner healing retreat. Kumjuri abaro ki bashimenta online ya kane ka mas ya ka jingtumo jangkiru giwana iti kami ngi karpad yame barengkat bat kamari ya te soti bakui ka kami jango pale u Joseph bakudo kurim jangka ki apostol bakui u Francis de Sales bakui pat baru ki rikoi ki bela pins ngabaya me pateng la pateng ngilong ki babit benyo bindalem haga jingim bam jikut pat bangin ni ro pat pindan beram yame da ukun jamme o Jesus Christ Daulem badu badhawu kanlong hame uble uppa badan bo Hakajingelang kawejung men sembakut barok burang bad kajingiaro junom la junom ko himen ko para ni don rangkat badu Jesu kot uveringi vai pivesha ka bor sin shar jang ka hima ublai in wan raya ki bayi batoin jangi ki bapang ki bashita ki barakeya ka snika ki batyaha ki hospital ki bashimentaha ka ne ka retri ki ba la sakamana ki inga sem jangi ki karpad ya Jesu banwan yalam biang ye ki ba rosha ka bor jang ka hima ublai
Kenapa kindup yo jing lai luit hakamet bat kamen siam jungi. Kopa jungi ba habening kalong ka bakui ka teng jami. Kan wan ka hima jami kalong ka mon jami ha ka kindaw kumba habening. Toai yang iminta ka jing ham jungi ka bahala kasni. Ba tomap yang iya ki rengkang jung. Kumbang irun imap ika beles niyo yang. Wat yalam yang isya ka jing penshoy. Kan rei tapalait yang ina ka basiniyo. Tapalait yang ingi karpat ko try na ka jing siniyo baro. Ha ka jing spoon jamme, tay jing suk jing sain ha ka singi jami. Kanang bada ka jing yarap ka jing sinay jamme, ngilait bada bona ka pop, bangin yo jing edana ka jing jinjar baro. Kadbang hidangap ka melindia ka jing karmen bakoy, bad ka jing wan pat jong unong penim jongi, u Jesu Christ. Namar ka zombie ka long ka hima, ka zombie ka bobe ka kurong, chinom la chinom. Kotrai Jesu Christ, me ubala ong ha ki apostol jamme, ka jing suk ngai happy, ka jing suk janga nga ai happy. Wat pe ki pop jangi, Henry ya ka jing e janga balang jamme, bad ha ka jing spoon jamme, to ai ha kaya ka jing suk, bad ka jing ya tali ka wei kat kum ka mon jamme. Mame uba im bad uba sensha, jinom la jinom, Amen. ka jing suk utrai, kandon barabo rengka bat pim, Bring God but here. dap daga jingi do Christ tongin yai mo markelia. Hakumi ukun lambro jongo bale. Hakumi ubakitno ya ka pop jonga porte. Sukito ke bala korsha ka jinka vai jongo ukun lambro. Go God, no ka bashoko, walo ko kay shoka. Resho ka nakapil ka mesir na kan sukya. Kamet berkasnam jongo Chris kendriang asya ka jing pamjuk.
sparkle. Hallelujah, hallelujah.
hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Tongin niya tuway. Kumba kaneka jimpediang ya ka communion bakui jame kotrai. Kapeni lupa ya ka jingeteli jangi ringe hame. Kontaro to ai ba kan pinmi ya uso jangi jingeteli hakabalang jame. Da ukris utrai jangim. Amen. Utrai undon rengkat bat pim. Bring God but here. Mu ya ka kli jambi ben karpat ya ka jingkarko na ujisu. Utrai un karku kardo yapi badun subha sukher yapi. Amen. To ka kamajungu kan tingsain kapi badun peni kapi ya ka jingisune jungum. Amen. To un peit id yapi badunai kapi ya ka jingsuk jungum. Amen. Bad ka jingkarku jungu balay badon bor baro upa barukon badu mensi yang bakuit kan hiar kapi berkan sa bad pi junom. Amen. Ya lesuk ban penbana ya ka kubor babha jangka jingid ukris shaki himmen ki para jompi. Yes, no, Yahweh. Nimshim ka number, she's pa sa punyo. She's pa sa punyo. Kodano butamu Jesu, kodano butilam jangka Maria, agteng Pablo kum siam koi amen. Eni roi trai Jesu Christ, amen. Kibawan retreat sumbaban Shanghai mani.